Ha ka jingkren u Myntri Rangbah Duh Narendra Modi ïa ka ri halor ka jingkynjoh ïa u mawmer ba 100 klur ki jingai tika, u Myntri Rangbah Duh u la ïaroh ïa kane ka jinglah kaba eh hynrei kaba pynsah kynmaw ban lah ban ai haduh 100 klur ki dawai tika. U la ai jingïaroh halor kane ka jinglah ïa ki 130 klur ki para ri bad ong ba kane ka jingjop jong ka India ka dei ka jingjop jong uwei pa uwei u para ri. U la ong ba kine ki 100 klur ki jingai tika kim dei tang ki dak jingkheiñ, hynrei ka pynphalang ïa ka jingkhlaiñ jong ka ri. Ka dei ka jingthaw ïa ka lynnong kaba thymmai ha ka histori. Kane ka dei ka dur jong ka India ba thymmai, kaba buh ïa ki thong kiba eh bad kaba tip pat kumno ban kynjoh sha ki. U Myntri Rangbah Duh u la pynkynmaw ba mynta bun ki briew ki pynïanujor ïa ka program jingai tika jong ka India bad kiwei ki ri ka pyrthei. U la ong ba ka India ka ïoh jingïaroh halor ka jingstet jong ka ban kynjoh sha ka 100 klur ka jingai tika, wat la ha kaba sdang ka la suki. U la ong ki ri ba la kiew shaphrang ki la don la ka jingshemphang bad jingtbit da ki phew snem ha kaba shna bad pynmih ïa ki dawai tika. Bad ka India ruh bunsien ka shaniah ha kine ki ri na ka bynta ki dawai tika. Dei na kane ka daw ba haba la wan lynshop ka khlam Covid, ki la mih bun ki jingkylli shaphang kumno ka India kan lah ban ïakhun ïa ka khlam. Ki jingkylli ki long kum, nangno ka India kan ïoh pisa ban thied shibun ki dawai tika na kiwei pat ki ri? Lano ka India kan ïoh ïa ka dawai tika? La ki briew ha India kin ïoh ne em ïa ka tika? Hato ka India ka lah ban ai tika lut ïa ki briew ban pynsangeh ïa ka jingsaphriang jong ka jingpang khlam? Mynta ngi la ai jubab da kane ka jingkynjoh jong ngi 100 klur ki jingai tika. U la ban ba ka India ym tang ba ka lah ban ai 100 klur ki dawai tika, hynrei ka la shu ai ei ruh ïa ki. U la ong ba ïa ka nam ba ka India ka ïoh kum ka ri ba pynmih dawai yn sa nang pynïar bad pynkhlaiñ ïa ka. U Myntri Rangbah Duh u la ong ba ha kaba sdang jong ka khlam corona, ki briew ki la lynga ba ka long kaba eh ïa ka ri synshar paidbah kum ka India ban ïakhun ïa kane ka khlam. Ki la mih ki jingkylli, lah yn lah ne em ban pynïaid beit, pynïaid ryntih hangne. U la ong ba na ka bynta jong ngi, ka synshar paidbah ka mut ban ïalam lang ïa uwei pa uwei. Ka ri ka la sdang da ka jingïalap ai tika ei bad ai tika ïa uwei pa uwei. Ka jingai tika ka la long ïa baroh, ïa uba duk, uba riewspah, la ha sor ne ha nongkyndong kumjuh. U la ong ba ka ri ka don tang kawei ka jingpyrkhat, kata lada ka jingpang kam shym ñiewbeiñ, kata kam lah ban don kano kano ka jingñiewbeiñ ha ka jingai tika. Bad dei na kata ka daw la pynthikna ba ka jingai tika ka dei ban long salonsar ïa baroh, la uba khraw ne uba rit. U Myntri Rangbah Duh u la ong ba ki la mih ki jingkylli ba kiba bun na ki briew ha India kim leit sha ki jaka ai tika ban ai tika ïa lade. Ka jingartatien ban ai tika ka dang ïai long kawei na ki jingeh ba kongsan mynta, wat ha ki ri ba la kiew shaphrang ruh. Hynrei ki briew jong ka India ki la jubab ïa kata da ka jinglah ban kot sha ki 100 klur ki jingai tika. U la ong ba ka jingïalap ban ai tika ka dei ka jingpyrshang jong man la uwei pa uwei, bad kane ka la wanrah ïa ka jingjop. U la ong ba ka sorkar ka la buh ba ka jingïashim bynta jong ki paidbah ka long kum ka lad jingïada ba ha khmat eh ha ka jingïakhun jong ka ri pyrshah ïa ka khlam. U Myntri Rangbah Duh u la ong ba ïa ka program ai tika baroh kawei la pynshong nongrim ha ka jingstad science, bad kane ka long ka jingsarong ïa ka ri. U la ong ba ha shuwa ban shna ïa ka dawai tika haduh kaba ai ïa ka tika, baroh la pynïaid da ka jingstad science. Ka don ruh ka jingeh haduh katno lah ban pynmih ne shna ïa ka. Hadien kata, la sdang ban sam sha ki jylla bapher bapher bad ban pynpoi ruh ïa ki dawai tika sha ki jaka ba jngai tam ha ka por kaba biang. Hynrei da ka rukom pyntreikam ïa ka jingstad science ryngkat ki jinglap buit thymmai, ka ri ka la lah ban weng ïa ki jingeh. Ki lad ba thymmai ki la nang mih ban kham pynstet ïa ka rukom treikam. Ka CoWIN kaba la shna hi ha India, ym tang ba ka pynsuk ïa ki riew paidbah, hynrei ka la pynsuk shibun ruh ïa ka kam jong ki nongtrei ka koit ka khiah. U Myntri Rangbah Duh u la ong ba ki riewshemphang bad kiwei kiwei de ki tnat treikam kiba na ka ri bad nabar ruh ki don jingkyrmen ba ka India kan kiew ha ka ïoh ka kot. Ha kine ki sngi ka don ka jingkiew ym tang ha ka jingwan theh pisa ki riewsengkam ha ki kompani ka India, hynrei la pynmih ruh ïa ki lad ai kam ai jam na ka bynta ki samla. Da ka jingkiew ha ki jingsengkam ki kompani ba thymmai ba pyndonkam da ki jingstad technology ruh ki la sdang ban mih. U la ong ba shibun ki jingpynkylla thymmai bad ki jingsdang thymmai ba la sdang ha ki khyndiat bnai ba la dep kin lah ban ïarap shibun ha kaban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ka ri India. U la ong ba ha ka por ba don ka khlam, ka rep ka riang jong ngi ka la kyrshan shibun ha ka ïoh ka kot. Mynta ka sorkar ka la lah ban pynïoh shibun ki symboh marbam bad ka pisa ruh la thep beit sha ka bank account jong ki nongrep. U Myntri Rangbah Duh u la ïai ban ïa ki briew ba kin thied ïa ki mar ba shna hi ha India ba la shna da ka jingtrei shitom jong u nong India. Kumba ka Swachh Bharat Abhiyan ka dei ka jingïakhih paidbah, kumta ruh ka dei ban long ka jingthied ïa ki mar ba la shna hi ha India. Dei ban pynsawa ïa kane ka sur bad ban pynmlien ruh ban thied ïa ki tiar ba la shna ha India. U Myntri Rangbah Duh u la ong ba ka ri ka tip kumno ban buh ïa ki thong kiba khraw bad ban kynjoh ruh sha ki. Hynrei ïa kane ngi donkam ban ïai long kiba husiar bad peit ngor. U la ban ba kam pher la ka jingjop ka long kaba bha, kam pher la ka jingïada ka long katkum ka juk mynta. Wat la ka lah ban pynthikna ba ka ai jingïada ba pura ruh, ngim lah pat ban ïeh noh ïa ki tiar ïaleh katba ka thma ka dang jur. Ka long kumjuh hi. U la ong, ym don daw ba ngin kheiñ sting ne leh bym suidñiew. Rakhe ïa ki tamasa jong ngi da ka jingphikir bad jingbud pyrkhing ïa ki lad jingïada.